Kublai ba? Kublai. Ba nya shuwat yo phone number jong pi nga yo te nga de mangai kong purity power mo. To nga hakabaya day bat kani ka festival ka ban pelong na ka state government. Kat nyaw kat private kat kendai te Henry jong ubenai ba kat we. Kat kendai teri ka badai ka sngi Sunday. Di kadai ka sngi Sunday pi pada kum ka snong hang tu pi sngo kum no ya kata masa perthai ka bakin ai burom yang ta udiang ka along kum ba mane blai thau hi ki ong ba ha ka sngi Sunday kin penkut na lor kin penkut ru ha ka tu snong ka jong pi mdan jing sngo ya kata ba ngala de komplain na duk sedang ti mano ba ai permission te hindi ba ano to mano ba ai bai moi ka tu kamadan ni la ai wai ha ka at PDSA nang tambat ka MCA te tu kila long ready ban ai te nakaliang ka tumi gusto nang ya hat gut lang ta haba pila persak nak kasnong pi persak kumno de pi ada mang kumno pi pelong hak sonde ti ong nakaliang ka jong pi pat ong ya kami tengin la le nama kani ka festival man ka poru usai ikut sonde ti kam jukut ra sonde kam jukut da long kum ta te sa nakaliang ka jong tengin la le te ya keren direct yo chief minister ni la dep ya uba pol mene u ong na ba ngala dep tho da ka sti chu ba pol mene ni na ka seng ka jongi ka seng pi ken thai u ong yang ni mene u jubab u ong na ba ukran insol ba tang ba u ong kum ne ba nyau tli ki sngi ki sngi ba khoi la da u khen ba ki sngi ba khoi ki da nyau tli ki sngi ba ro ba lei ba u pelong pa de da ka ne ka tamasa ka thai ba lei ya ka ba u pelong da ka ta ka holy gospel festival ken di lada kum kata ka ri ka bangi ong bangi dei ka ri tip briu tip lei hang no sung inyo ta ka ri tip briu tip lei habai para briu ngintip su iya kanu ta ka sngi ga jong blai ka haba chi sen si te yaw haba ki office sarkar ki school ki dang yak hang Saturday Sunday dimenta on pelong da ka tamasa mo ba ka ni ki berit kam nang kedong yintip pili kinong yalam snong la da pi ong ba ai wai ya kata ka madan ru katu ka bai wai ka ru tapi ki ai ke nya kata ta ka share ai ke tapi so tenat ma ban shim ya kata ka bai wai ka jong kaisar kata tem halong kata te ban ya kren tem la jenjar saya kerpat ina ki bor ki balor ngiru nim semua tenak lada ma pi pade kum urang ba snong pi aila pade ban le kum ta te kamut pi pediang ken ya ka jing penjot ha po snong po thau lada ha ka tu sngi kan long ha kan nu ka dur ngim tip ngim la ban ong bang ngile yo i han badan interest ban lek ta ai un lek bum dan interest ta ai tapi ketika kentien ka bom sungnya ban ong ba uba interest un lek kamut pis ngok tu la jom tengam ngam jilek wat menah ka tu bom ka NS7 la da mo kum lek ru emba lek we pa de ki jot pi hun ma ban yo i ki pa ki jot la da ki kur ki jong pi ki khun ki ti ki snong ka thau ka jong pi kan jot kin hap shaka jing penjot ka bashar khaina lor bangi pelong da tamasa ha ka sngi Sunday ka bangi buram shu long kum bangi insol ya ublai tapi sngo menjur ma ba ya kata ngan on no lada pim nang shu ban ong ba pi menjur ban ya pam be ya kata ka jing bam ka ba usam kaisar ladangi kam bangi degi kunti briu tip lei ki badang dei kata ka Christian state ni hap ban yeng ban persya baik ba om dei ban pelong ya kata masaha ka smi Sunday lada ha kita ki wei ki smi ki la ban pelong hen rei hakan ni ka por ka bamenta yo ublei utang kum batang ya ka sodam bat komara
ngim la shu ban pediang ya kabakum kata kum ki kun jong ke jing shai ka gospel ka don haying jongi han rengim yu i kang da ka do not ni shu i ka tang Cái con là cái phát phi sung pha để kren di bor ka lor. ni kren shwa ya pi urang ba snong Ya yang ada le yung ngata nga sung penat telak yang ada la tam wen ni sonde. Tang pi pa. ko penat han re pi mi kun da ka bor la de pi IT ha pi we da Tengah ni kun kuno ba ngala de kren nang ba sedang. Ti kiwe rugi perlok kiwe dan tu rugi ong le iya kepala saya bang report ka ai kan ya bang kumta tengah la syu kut ni. kata kan ka ba pen i ba hang ni ka long ka sun jor ba kata ka imlang ka salang ka jongi ka dei leng ba jong ki bor nong ya lam jong ka snong kimla ban te lakam ba lada ka sorkar ka rule lada ka sorkar ka le ha kanu kom lele la ka wan ha snong pi penyap briur kamut kam lele Mun kata takam la ban lokum. kalong ta ka do ba kalong ha ka kata ta Kami ka festival ka dei ban penyap kandai klur ken pelut lada kata ka Department of Tourism ka don klur hadu kat ne kinong hikai ki bapli ki don ki bompat yok tulop nang ta pa de ki school ru don ki bakim la ban tung nong hikai balai pa de bakam advice ban ai ya kan di ki jing don jing em ka jong kasha ki we pat ki department ka pelong penjot pen bani ka jai ban riu ka jong hadu kat ne ba ni habik ban yeng ban ya kun persya ya kan ne chi pau lak kat kum ka jing tip jongi ka long chi pau lak ka bai madan dadai baka he makna hadu kat ni ru kata ka jing siu am spolak pendan ni te ya la ong hang ni chi pau lak bai madan la yo ya ka madan football la long try da ka Riboy District Sport Association di hana pi ong se ka de ka kamram jong ki seng balang ban khang ni tingi ai permission tang ya ka madan ngim tip sngi ayu ki pelong ti lada kata ka madan ki pelong ya ka madan ban ya penyap riu kamut pi ai la mo ba kita mo kata la pan long tu balai selong pat ki pelong menchua mo kong ha menchua ki pelong ki penkot bai sajai maka hang ni apo hai nga ong ye pi ka kan ba hagi por ki ba menchua om ju don ki ba tre ban ya yeng persya henry hakani ka por ba menta la da ublei kumba ula ong ya ka sodom bat komarasan ngut la da pidang don ki ba duai ban pen scam ban i ya nga ublei nganom thang henry om don shu ah ta ka por pi kwa ban long hadu ka tamo mentangi la long ki kun jong ka jing shai ngim kwa shu ban wan ka ta ka por jong ka jing dum yang i badai hakani ba ngiyeng menta lada pilong shisha utau rang ba ubakit ya kasnong katau naka benta ka jingba to mi wat salya ya kata kan lak ka klur ka baga government kan kebakan lekhe sya katu kasnong katau jampi yeng ba utu uskat trisnong uday utemen basan usakret trisnong jampi uday utemen basan tikum kinong sarai balang ladang imla ban yakuna kan kapor bamenta da kata ka donot ka jongi Henry ladang supek tangga durkhmat ka basabar ngin lek sejingi seng kan mento iyu bangin burom pade ya kata ka jinglong profile ka jongi hapo ka balang ladang imla pade ban sensyar katkum ka badai rukom hakabaya dei bat ka imlang ka salang namar udayu kristan ba shisha am usnutho ban buram ya gisni po ya la ne ka si sunday ti ban long tamasa ka sunday te ban ni ti kong lada lada pikiran kumta te ade asu jenjar ban ang kumno te sapun nuki dai sekretari ken filatik du tata ngalatif ti de na ta daw sedang suana piurang ba snong ngata sisin bela rai ka executive committee te ngata ngamla bande urang ba snong ru hot king ru ba snong tamo don kam ban rai lang ba executive committee te ngata ko kasin ke bedengkong la de ong ade ka ngat sonde to mulong ala ong ta
katakan subut lada kajia kanu kajing dia ha katu kesengi namar piong baka dei ha kesengi sodi namar ngangal ada pi persya marwei mut pihun bet hang tu lada kalong kat makalong ro kata apa tu kin tip igi beri ko an kin balik government dei balik ni hanta fi ka shong sting ha shong sting te kum no piong shong sting ka shong sting ka bor ka jong pi ken kum urang ba snong ka shong sting ken ba kumunong yalam snong te ka shong sting ha kumta namar pimdon ka bor ban persya ti fi aila be bakin be ladep kren te kim priang pengin lek kum no kan kamut bakin lek da ka bor mo bakin trek ban priang kamut lek da ka bor ngadep ong makangat sendiri tu long tu kamtam jan ni mana kata ka Riboy District Sport Association ka lek da ka bor kamut dei ka Riboy District Sport Association tu dei na ka tu ka organizing committee jong ka yun kan ke balik okay Cherry Blossom kan tika Cherry Blossom kan Teka Cherry Blossom kan teka kata ka Cherry Blossom kali pan permission bade am nang tu try jong kamadan bat hapok kasnong katau nakalian kedungi tungi lara ka state committee teka ke bayarai bubun belang tahap isim ya kata menjur hindi ba karay kamarway to ngahape ban ong kan ka por ba kum kirang ba pilong ki bayar ka jimut ka jing perkhat na ka bentalaway jong ka imlang ka salang ti lada kalong ha kan ni kom ba snison deru kalong ya ka bakabor jong ka government ka pelong tamasa stangkat no kan penjot lut yang ibarok khoi ngingin sa syatang yo dei nakadaw na mar basitin ru hari boy kaladon ka jing pelong ya kata masa ka ba ki klem yeng ban persya hanrei ki aila bi bakan long to ngi kermen ya ka babahatam banang ni sakmat ba om nakadaw jong kariboy bangin syatang ka jela ka jongi to kata ko sibun ba